Haba peit ïa ki fan u Yamal ki la i jew slew. Khlem la thaw pyrthei u Lamine Yamal u Haaland. Kyrwit ka Chelsea. Haduh lai gol pyrshah ïa ka Barcelona, rem ka City da 0 la ar gol pyrshah ïa ka Leverkusen. Ka jinglehkai ka Champions League mynmiet hapdeng ka Chelsea pyrshah ïa ka Barcelona. Haduh ar tylli ki gol thep offside ka Chelsea. Nangta ka minit kaba 26 na ka liang u Jules Kounde u la pynthep da la jong ïa ka Chelsea. Kumta ka Chelsea ka first half lane ka la step ka la ïoh da shi gol. Bad ha ka la miet ka Chelsea ka la ïoh sa ar gol kata lyngba u Estevao ka minit kaba 55 bad u L Delap ha ka minit kaba 72. Ka jinglehkai ka la kut noh da 3 gol la 0 ka Chelsea pyrshah ïa ka Barcelona. Khlem la thaw pyrthei u Lamine Yamal u khlur lehkai ka ri Spain bad kumjuh ruh na club Barcelona. Ha kawei pat ka jinglehkai kata ka Manchester City bad ka Leverkusen. Leverkusen ka la jop noh da 2 gol pyrshah ïa ka Manchester City. Ïa ka gol kaba nyngkong la thep da u A Grimaldo ha ka minit kaba 23. Bad ha ka la miet ha ka minit kaba 55 la ïoh thep da u Piszczek kata ïa ki gol jong ka Leverkusen. Khlem la thaw pyrthei ei u Haaland mynmiet pyrshah ïa ka Leverkusen. Kiwei pat ki team kiba lehkai mynmiet ha ka Champions League ki dei ka Dortmund pyrshah ïa ka Villarreal ka la jop da 4 gol la 0. Nangta ka Marseille pyrshah ïa ka Newcastle ka la jop da 2 gol la 1. Nangta ka club Napoli pyrshah ïa ka club Qarabag, ka Napoli ka la jop da 2 gol la 0. Nangta ka Slavia Prague pyrshah ïa ka Bilbao ki la draw da mar 0. Ki jinglehkai mynta miet ha ka Champions League kin long ha ka por 11 shiteng, kata ka Pafos pyrshah ïa ka Monaco, ka Copenhagen pyrshah ïa ka Kairat. Nangta ka por 1 baje shiteng shibit, ka jinglehkai kaba kham itynnad kan dei beit hapdeng ka PSG pyrshah ïa ka Tottenham, ka Arsenal pyrshah ïa ka Bayern, nangta ka Atletico Madrid pyrshah ïa ka Inter Milan, nangta ka Liverpool pyrshah ïa ka PSV, nangta ka Frankfurt pyrshah ïa ka Atalanta, ka Sporting pyrshah ïa ka Club Brugge, ka Olympiacos pyrshah ïa ka Real Madrid. Haba peit ïa ka miej ïa ka kheiñ point, ka club Bayern ka dei ka club kaba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong kata da 12 point. Ka Arsenal ha ka kyrdan kaba ar 12 point, ka Inter Milan ha ka kyrdan kaba lai 12 point. Kine baroh lai tylli ki ju ka point hynrei ki shu pher noh ha ka goal difference. Kaba saw ka dei club Dortmund 10 point, Chelsea kyrdan kaba san 10 point, Man City kyrdan kaba hynriew 10 point. Kine ruh baroh lai tylli ki shu pher ka goal difference. Kaba hynñiew ka PSG 9 point, kaba phra Newcastle 9 point, kaba khyndai Real Madrid 9 point, kaba 10 Liverpool 9 point, kaba 11 Galatasaray 9 point, namar 12 Tottenham 8 point. Te kine naduh ka kyrdan kaba hynñiew ka PSG ter ter haduh kaba 11 mar mar 9 point, kine ruh ki shu pher ka goal difference. Nangta ka Leverkusen kaba la jop pyrshah ïa ka City ka la ïoh 8 point. Bad ki point jong kiwei pat ki team, peit pynkut ki video ba nga la buh ha kane ki video ïa ki point jong baroh ki team kiba don lane kiba ïakhun mynta u snem ïa ka Champions League lane ka UEFA Champions League. Te tang kumne namar kane video, ngan sa upload biang lashai mynstep mano ban jop na pdeng kine ki team kiba nga la dep ban batai naduh mynne dang sdang. Kata ka Inter Milan, ka Arsenal, ka Real Madrid, ka PSG bad kiwei ki team kiban ïakhun shibit ka por 1 baje shiteng. Ngan sa upload lashai mynstep mano ban ïarah lane mano ban long ki nongjop bad kin ïoh kamai mar katno ki point. Kumta subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi ban upload kiwei pat ki video lane ki jingpynshai halor ki khubor sport. Tang kumne ngin sa ïakynduh pat ha ki video. Khublei shibun.